Kani kadai ka All India Radio Shillong ka khubor ban puli dai Alvarin Karun Lang. Ki mat ki bakong san jong ka khubor menta ka step. Banjur Menteri Rang Badu Narendra Modi halor ka jingdon kam ban bret bhai ki tiar elektronik baladu namar kila ban bu ya kamaryang ha ka jingma. Khot jingelang ka sarkar pedang ya baro ki seng san hima menta ka sngi haswa ba ka dorbar mangtengka ka yung dorbar thawan kari India kan sedang nadu lasai ka sngi. Bat lapen kot ya ka jingra khe basau sngi ya ka Republic Day da ka beating retreat ha Vijay Chowk New Delhi henin ka sngi. Ki khubor ki babnya. Menteri Rang Badu Narendra Modi ula banjur halor ka jingdon kam ban bret bhai ki tiar elektronik baladu namar kila ban bu ya kamaryang ha ka jingma. Ha ka jingya sam ya ki sembo perkhat leng baka program Man Ki Baat ha ka All India Radio henin ka sngi. Modi ula ong baki tiar elektronik ki bathamai menta ken kala long ki bangi haban bret lani kita ki e-waste ki ba haki por ki banwan. Ula benrap ru ba ya ki tiar elektronik baladu lak ban pendan kambiang ya ki na kabenta ki weipat ki kam. Ka kaipot bala penmit da ka United Nations kaya thu bala jubret kumba 1 million ton ki tiar elektronik baladu man lakasnem. Habakran halor kani Modi ula ong baki don kumba khat nyau jat ki mar ki ba koridor balak ban san na ki tiar elektronik baladu kum kaksiar ka rupa ka renong pat ki wei de. Menteri Rang Badu kari ula ya thu shu baki don bun ki start up ki baterai hakan ka benta ban san ki tiar elektronik baladu bat ya menta ki don sanspa teli ki start up ki bakum kita. Ka sarkar pedang kala khot jingelang ya barok ki seng san hima menta ka sngi ban penkret na ka benta ka dorbar mang tengka ka ban sedang na do lasai ka sngi. Pralad Joshi menteri bapet iki kam ka yang dorbar thawan kari India rengkat kinong yalam jong barok ki seng san hima kenyawan syakani ka jingelang ka ban long ha ka por khat ar baje shiteng sngi menta ka sngi. Ka dorbar mang tengka jong ka yang dorbar thawan kari India kan sedang na do ka lai phoi tarik menta ubenai batkan kut haka hendriu tarik uyayong. On penlong ya kani ka dorbar haki ar benta. Ka benta ka baningkong kan sedang nadu ka lai phoi tarik ukula lengkot batkan kut haka khatlai tarik urempang. Bat ka benta ka baar kan long nadu ka khatlai tarik ulber hadu ka hendriu tarik uyayong. Ya ka mang tengka jong ka sarkar pedeng na ka benta usnam arhajar arphulai arpusau on wanra haka si tarik urempang. Ulat ka Meghalaya Brigadier Dr. B.D. Mishra ulasam mensengi satjan yaki khusnam shaki nongjob jong ka inaugural basketball and tennis championship arhajar arpulai. Ya kaniga lumpung ile kai lapenlong ha daka Raj Bhavan Shillong nadu ka arpusau tarik hadu ka arpupra tarik ukula lingkot. Ha ka jing ile kai basketball kishenrang ka 101 area kala long ka nongjob ladu bat kala penliam ya ka Meghalaya Police MLP. Hakatop ki kenthaipat ka MLP kalalong kala adu bat kala job persya ya ka team na pedang kiri Ramadan. Haka jingele kai tennis one pens kham mauro ulalong ula adu bat ula penlim ya Amit Ram ka khusnam most valuable player haka basketball kala let sha ar thapa jongka 101 area bat haka tennis kanika khusnam kala let sha one pens kham mauro. Ha Meghalaya kaseng Kongres kalapan bena kerteng sasangut ki kertong ki banyale haka jingjit nong mikmat thamai syaka yung dorbar thawan ka jela ka bansalong haka arpo nyau tarik urempang. Ka khubor balapan mi daka All India Congress Committee ka thu ba kaseng kan penyeng ya i Janika Siangshai kum ka kertong na klirian ya i Arbiang kam khar somat na amlarem ya i Chireng Peter R Marak na Kharkuta ya i Dr. Twil K. Marak na Resubel Para, bad ya i Karla R. Sangma na Rajabala. Kumban sipen mau, kaseng Kongres kaladap penbena ya ka kerteng jong san pesan ngut ki kertong kam haswa, kentop ya shipho ngut ki kentai, hendriu ngut ki MDC, bad bun ki kertong ki bedang kam kena. Kani gadai ka All India Radio Shillong ka bawalam sapi ya ka khubor. Henen kasngi lapan kot no ya ka jingra ke Republic Day ka blane South Sni kanti ha Vijay Chowk New Delhi da ka beating retreat. Ha ka ne ka jingya lang penkot ki kenhun tem na ki sipai ringkau, sipai duriau, sipai lieng sun.
bat ki pulit na ki jela baper kila pensngau ya kapot katem jong ki surtan rai kari India bat arp khondai tli ki wei ki jing ruai ki bala pensho ya ka jing mut jing perkhat ki bawan syakatai ka jing yalang ya ka ne ka jing yalang la sakhi da ka jing don rengkat jong ka Presiden Draupadi Murmu ka balong ru ka khliek du jong ki bor ya dari Menteri Rang Bak Du Narendra Modi bat Menteri ki kam ya dari Rajnath Singh MDC ke Jowai North, Hawes Giant Hills District, uba Bright Star Chermang. Uliat hu ha ka jing ikren ba kinong pathai khubor ha ka sngi sa jan baladab ba ularai ban mi no nakaseng National People's Party NPP bat unya khon kum ukurtong shimen. Uliat hu ba ulale ya kane khnang ban ai ka jing kershan ka batli ya uba Andrew Shulai uban yale nakaseng Trinamool Congress TMC na Jowai constituency. Uliat hu shu ba mau bat kinong kershan jong kila Shillong ya katai karai nakabenta ka jing bha kinong thap vote bat da ka jing kermen ba uba Shulai unjob hakani ka election ka bansawan ha ka juk kapor unong sanhima ubala ijbha ubala julong ru sembut Menteri Rangba Barim Dr. RC Lalu ula mit ban letsenran ya uba Shulai ha ka jing yalang ka long ha ka yeng jong uba Shulai ha Jowai uba Andrew Shulai ulas dang ya kajing yalap election jong rengkat kinong yalam kaseng Congress bat NPP keberiawan ban senran lem ya Ka Tripura ru kalong kawai ni kijela ki ban sayo syan ya kajing jit nong mikmat thamai sya kaying dor bar thau an jong ka bat kiseng san hima ba pher hakani kajela kilas dang ya kajing penkrea election jong ki Hakani ka jing penkrea ladon buon ki jing kren hapdeng ki para seng sanyima banya poi sya ka jing esngau thu jing mut. Kaseng Bharatiya Janata Party BJP bat kaseng Indigenous People's Front of Tripura IPFT kila rai hakasngi sa jan baladap bakin ya beteng banya trailang hakani ka election ka bamenta. Ki nong yalam ka IPFT kila ro yaki kamba bha ba Menteri Rang Bak Du Narendra Modi ula le na ka benta ka roi ka par ki pai riolum hakajela. Kini kiseng baro artali kelia menjur banya sam lang ki constituency ki baken penyang kertong. Layat hu baka BJP kan penyang kertong na san pusantali ki constituency kat baka IPFT kan penyang kertong na santali ki weipat ki constituency ki badang sa. Hashwa katarik bakhat do ban penpoi ki kot kisla na kabenta ka election hat Tripura Chief Electoral Officer Kiran Gitte ulapet bnya ya ki jingpun kriya ki bedai bat kane ha ka office subdivisional magistrate ha Agartala hanen kasngi ha bakran bat kinong pathai khubor Gitte ulayat ho bahadu ka arpon nyo tarik menta ubenai ka election commission kalayo apdiang tang nyo pun ritali ki nomination ha ka lempung kai tennis ka Australian Open Novak Djokovic ula penliem ya Stefanos Tsitsipas dah rio lalai nyau lan rio ban yo ya kanam ladu hakani ka lempung kabala long hakasien ka bashipau bala penlong ya ka Djokovic menta oleh rengkat bat Rafael Nadal hakaba ula yo bat arpu arteli ki Grand Slam bat menta on bat ya ka kerdan ka ningkong na pedeng kinong yele kai tennis shenrang Bat katung ila poish kabakut jong khubor kablawan chapi na ka All India Radio Shillong. Sa shipor kata ka por prabajing in stop ka Delhi station na kabenta ka khubor hakaktin Hindi. Kaban buat pat ka khubor hakaktin pareng hakapor pra khatsan minute. Ngipin kan mauru bah ka por prashiteng in yawan pai biang shaka station jongi na kabenta ka khubor na kathain shate lamingi kaban wan chapi hakaktin pareng. Kani ka day ka All India Radio Shillong.